na sultu. Baka jing ya day kawan hadian bagi daw jom kejeng perkat baro gilaku. Masalah kelam nang. Baka yodok kan matang. Berdeng tu kelam dom lalu lalu. Kadang abang asal orang piru. Pelaj duit je lah dia. Kublish pun pibara nak kerteng Albert Mauri, but ngade uwe nak kiting shop ubah ak kena ke film yudu. Janai halakan tingrai, janai lajim batu kensai. Film kasih ngaladon try keheb. Samantha. What could me yang ngam kwa shu bam just ngau itu ke dia nak shito jome. Nick, ya love you udang dia. Flip se kalai. Mana aja. Nanti harus flip se kalai. Please. Paham ya kejahat. Masa pelih bekalai. Yo kamu nak mesin jengi. Kini hiru kendap ke jengdum sudah. Kau benar kan? Ni kawaii kesenang ketawa baru. Kali papi opi. Ngalapan ketaing ke jeng sebah jepi. Mengalapan kadum. Kecik yang jepi baru. Ngalapan. Kadai. Demo P.
Searching right bangaju wa tangya pikin ngan wai kadang im ha ka birthday surjang again pi day wala jing yap ha kan wan surjang akan ban hajan birthday day mapi patang mapi pasutu kenyanga day mapi patang happy na ay dilut pura kumkilir papi jai jai P1 survive dadang don happy birthday ching pa real banganom ay day mapi patang mapi pasutu kenya Kari खबर बकदे कफे गन काउंटर भले म जियो सामान कपर कम किनी जाजिंगले थंबर के पुलेट तंबा फिदे न पॉप मीडिया फिमुत फिला मन कली कबा फिमन कटकम के जियो खबर जंगी दे की पुलेट के बले that's too much katrai pladi bele research ka kham biang maro hangta ken hence yo ka information ba kham tikna bahadu ka nungot kile no kile hai kuli jangi pare le no himon sna excuse me tangba ngi खबर बकी पुलेट ही we nei constable jingi la sha se chukuri pamtau dan apa civil hospital kan bhai phila da village te for a change kan ke yodu menta but don ki we artli ki film maklam par release te anganam sim kartangi kita nang ta sabar jong Shillong ala don bentah kan ka rock on to but ka don ko we ka film na Kolkata sa Bangla na don ko we ka rule berit tangba ya kataru Shillong na bang ngathare ngin film la ban pen kut chui kata namar ba director jong kata film ru la klat no marsin dep shoot chen Shillong tengah try film pen mi chui kata film Janet So, kan dia?
Kau tips kau bam ta. Ngatrai piru piu atau imaginary proof saya ngah. Ndai. Kulit kan dia. Beli pihak bereact kata-kata. Pinsa syuk kiu kai ke pipi jong pi. Nga. Ngale ek badai banle. Kum jok kum pi. Dia tu. Ke ek bejat ko miet. Iki mat yap lalap na arteli ki jaka. Na tak ada orang confused. Lada pipim dan haklau. Te kum noi kata ko ke mat yap lap na po highway. That is true. Ngata ngamla benar habur arjaka. I'm not omnipresent. Teka balai yang tate, kam dei ke kamera jupi wa pentip. Pile ilai jong kam. Sto. By the way, Janet. Plus ngai hamanta. Ngatrai. Gladei ke por piwa samar esnestai. At least pila banyo ke information ke batikana. Tang wa shubu. Lara pinang perkat di bangila bandan habur ajaka am. Tes tang ublei bala unirap. Iki berbiak cuma pi. Okay. Tuklan no. Hey, how about coffee this evening? I'm sorry. I don't drink coffee in the evening. Toto, ngan bono ngahaban puli news. Last slam pi ba. Ladon bentang atrai 2004 na 5 kum tai thre ladon bentah tem ta ladon shpo khatsan sne ladang bakla te kajing pher ka ba man shwa ba menta ka long ba pe kum mentang ye shoot ye kani ka yodu am te ha kani ka rukom ni la ban penwan dur tengah thre tang po si khandet banai la ne haki sisnem ladang i hap on shoot me ka wei ka film kanu kono ka teknologi ka lele ngel akham improve te semua don adu ka tu spau kat sansne mangla tre te tang ka sistem ngel ala ban pen pair ka quality ya baro kilang te la changes ba la bona changes te Malakas nga kwayo ya pi kam te bale ngam no ban ong mila batsngi tang ya ping akan ma bersai klama pi kadai kari kla bandan hajan jong ping mas ngok wen ray balai ngam lot kin bang kren yo ya pi haba pirke yang api pen shobi haba pi pen ngam tip sha ngan le hoi ngala don bentah habun nadu mencuat malah slam hakiban syahat hakiban hakiban nomor ba aklam expect bangan don hakan ka feel tang ba
ใช่องem ke destiny ba kaya lami te iklong tai Kadai kalenti bayalam yagi Shabami kaski Janai kadai kagentin Kabanai mensin Yakilong din Janai batu yakin mau Janai hakanau Kum klutu syai Janai bắt trai cùng úp nai Janai hạ chinh long Bạn ai chinh trai Janai bắt trai cùng úp nai Janai hạ chinh long Bạn ai chinh trai Janai hạ sa hết đô trai Janai bà phá rô Sha phi kinh phai Janai bắt chinh sốc phiên xem Janai halako chadang Janai jing iku pinchem Janai garikan happy Walap yang yoi Kadang happy Janai kasyong hani Bangin pendangkang halakisni Narum mensuang ampat cios ngau Siapang kakerteng kajumpi Barhabang alaya kendo Ngakan mau saya kerteng jumpi Jinglong jumpi kabai syangkya Pikren ki kentien basisya Niar ban syam kum mapisya Hakan ni ka pertai ba mentah Bilang kapril kabakam pula Bilang kapril banga iet shisha Mona Lisa Mona Lisa, what you know about waking Hey Mona Lisa, oh Mona Lisa, what you know about waking Oh Mona Lisa, oh Mona Lisa, what you know about waking jing roi te ki bun tang ba kham long jan nga ka dei naka jing ka thu jing roi janai but naka thu jing roi min sim nga ye jepi gitu Jing janai ka jing ye ka jong pi ka pen ben sin jong Jing shan ya Ka men sim Happy Jing wai ya thu ya nga ya ka ai pi it ne em ya nga du hin chua sin tang u play upan saki ya jing ya jongi Aduh bakut kismi bangan wan sing ni ka feel lingkong e deba athrai ngadang song class 10 ting lingba jong persa jonga te la ong ban le chakani ka
kini ka dance workshop jang kini ka dance wall ka bodon hang ni Shillong te hapor bang lalej hang tu ngai kendu ikini ki arngut separa kan Dolly Mauro ba Uwan Mauro ki di separa te ling ba jong ki nga sayo jeng tip ba ka sadon ka audition jong ba Perdip nam ta music videos te ningkong tengah lalong atau tien hiban lek namar ba ngalong le ran beat jam ti ngamlong slur ban lek ha audience ban lek perform kum tu tang ba da jing pen bor jong ki pat ngala lek bat ngala sak salek ke bat ka music video ban kong ka dei jing post new ka jing post new Ka day ka thay samla cha ba ngai na ki brio shong ka thay ba brio hapon ka kremba dum sanya ka buriya la di aba ki brio ki petya ka nu ka pentami rem pumus nyo ki yo i jing ba brio la ko ka si tip ka day ka ai tip ka wana ai tang ba ki khot ya ka ta ka brio ka pa senti ya jing ba brio jong ka tan ba la ban ba tai ya jing ba brio jong ka they ku play ba la ya jing ba brio jong ka tan ba la ban ba tai ya jing ba brio jong ka they ku play ba la ka thei ba brio ka thei ba brio ka pa senti nadu itu gipor ngarung adang kena hang to por te ka ke ba hikai ba Perdip long mencai kham dom riang ni ke ba hikai nga play jimut la bende kata ba Perdip i sngau tenat long banga priang ya ke ba hikai mende banga lehi long lehi tang ba lingba ngayat rengkat bat kajing batai instruction jong ba Perdip te na du mensha kolong ba ki music videos nga su shot te ka kamera ru kamdir ba hap ban zoom ne ban focus tang yang ka focus be ka performance jong baro ki dancers kum tu henry mentau ba dala don ka ni ka ban act pat ki film pat ngala kham kedik ngala yo jing rap ni music video si nomor ba ban face ke kamera kumbang ong ba ngakham le ran bi tang ba kan nang ya kisni ba kan nang ya kisni ki por ngakham nang yo kum tu da kham yo jing slur ban face ke kamera la ni ban face ki brio nomor por ba shoot ki music videos ting i hab shoot ha studio ting i hab let sabar teling ba kita khanet hapor ba shoot ka film ru ya ka first film jong aru ka help ngahap ban shoot sabar ngahap ban thia samadan gum to te la long no la kha lingba ki experience te long flash lur la da phiyo kanong rule ru phislur no namar ba phla sau thu ba ka camera ka kwa ayu director kwa ayu te ngala ban perform gum ta te kala change kala yo jing mentoi kala ya rap hai ngai sibun ka jing men bak ka no ka jing sa hai kin ha pa te yin sham chu lam ku ta ka no ka jing men bak ka no ka jing sa hai kin ha pa te yin sham chu lam ku ta waro ki lu ki wa sur ki kin na ka sawa ta jing men ki arwa ya ri sa aha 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 hoi ngala akaka
rock on tu kaba la shoot sini Shillong hi but khandiat support Mumbai ke experience jang hang tu kalong ba kadega sian ka bani kong jang hang tu tengah long so tu am kitu ki crew ki ba ki spa ngut dei tang khandiat san spo ar pho ngut re ki spa ngut ki don ki crew member tengah habban deal lang bat ki habban an act hang tu kalong thankful ya ka chance mga yo hagaju ko por ngalong anom no ngalong smith man sema at least ngala yo rong ka Bollywood mo kumtai Corina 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 Nadu nak mat kli yo shadu shamot klan bat shadu shatem yo maulong Jaga ya ingat ka jongki Baro kita ken kilong Om tip gamit kasni ni kaya keleng kayo pilek syang rumah yakan ni ke film la ko mangitip ba la direct do ba Pradeep Kurba but la produce da Mr. Goenka but ni yakan ni ke film ni la shoot house nem mencem snem ar hajar khat prak hau banai namakla u June July te ni sempor ka kumba arpo ways ni arpulai ni bangi shoot yang ni ka film Action. Kebenta juga hang ni kadai kum umaik udai wena kibla im la sa hapo yodu nadu dangret ba but udai wena ukon sweat uba ula syai ha kimek pa te kani ka yodu kalong kajaka ba balari bala sumaria yo umaik yanga hagata ka porna du dangret hadu menta but ke banja kane ka film kum u character kadon kajing dei ba kajing kta ni kajing hikai jong ka yo kajaka ka bausa ke experience ka bang siam ningkong ba hapor bang shoot kalong ba kani kam dei ka set ka dei be kajaka ka yo du ba babun briu ka wena ka yo ka ba kham he ka jaka ka babun brio umdei tang kini ki ba don hakatu ka jaka umdei tang ki ba dei ki artist hendrei ki dei ki brio ki ba wan yo ki wan thiet le te kalong wei kalong kham long challenging khandian mar ba ki dei ki brio ki bam ithu te lada phi bakla phila sar ke lada phi pen wet than sini steru la long sure bet pen siatim namar te kalong ta kan kadehi spang ka yodu namar ladangi kren spang ka yodu am nim kren spang ka tang ka jakate ni kren spang ki brio ki badon ka ki brio ki badie ba thiet ki ba wan sio ki ba wan ki ba le ngam ong ba kasuk na ka bajanjar ngala ban ong ba kalong challenging kan character ka ba nga akum mic namar ba ngakum ubriu balong ubriu ordinary man ma syong bangan im ha katuka atmosphere ka surrounding jong ka yo bangan im bangan persang bangan la ban adapt ya katuka atmosphere hang tu kalong challenging namar ba mde ki ba long ki ba million ban ya chayo beli le te ban act ha ka tu ban perform hang tu hayo du ngasngo ka long challenging namar ba kom ka character jangar hang tu ka dei ba bangat tre kum
nong lum pisah pai khana te kalong challenging ka role Henry ngamla ban ong baka ne baka jenjar Masalah kalau lang baka yodo kan matang bedeng ru kan dom lang lang Tadaw ang mga soong piru pelaj duit je ledi tip kani ke di kasian ke bening kong ba yang ba banga habban prepare je ledi na kam ta kani ka role nomor ba tang nam ta ka rehearsal ru am ni la simpor kum ba la si palat si benai nang ta om dei tang bangi rehearse apo hall Henry ni hab le sa ke location ngin haban yacht ni sta ngin haban interact bat kibriu long khnang ban su yo khendiat ka jingmot ba hakanur kom kibriu ki em hakanur kom kibriu ki yakren ki yacht te kalong kata nang ta nam ta kani ka role ngala kham pelut por nomor ba ngahaban I tumain usnyu ngatrai tumain ru tumain usnyu trai la palat ikan rubenai trai ngahaban I khnang bon ulong jaing kum to but ngahaban put on weight te ngalai le hi bat ka ya deng rengkat bat ka diet hi te kumta tengah long ba la kham prepare khnang bangan la ban adapt ya ka role namar kan ni ka role kam dei tang ba su PI ka role ngan at ladang ngam sautu ladang ngam syam ladang ngam penrung haja bieng te kan long bejenjar ban pen pausa ban pen mi syaki audience ba mangadi mano kalong ta kan ngoi nganya tu EP ba marsendep shoot bening kong ngale ngadei trai stayun artiong klemi sabar ngasuras be hieng namar ngam kwa ban yos ngau gitu jing sawa jing kali lele ngisong be te hadin ka tupat de ngala sedang ban le exercise biang ban kum tu ban long biang normal kum ni namar ngamla ban su kum artist ngamla ban su sa ka ju ka fizik yang hapan chin selang ngadon kamar sengat yang hap sengat ada ngadon kamar rekho te kumta hadin jong tu ka shooting tengah hapan one bang saka normal live ki jong pelaj duit je ledi kani ka industri hang ni kadang stang te kitu ki badon jing thmu ban simbenta ban don hakani ka feel ban tre sitom wat nom expect than ya ka ba long ya ka jing yo ka ba he te marsen stang namar ba kombang ong ba ka industri jing kadang red ti ban ong ban im jakpo be tang hakani kat mentahi long kadang siam jenjar tang ba ngimdei ban du jengkermen ngimdei ban penkut tang siteng ya kani ka bang la don lupa kendiat hakani ka sor jong ya kani ka ri jong la don kendiat handai ngidei ban tre sitom khnang bakan nang he khnang ba hakawi ka si ladang I ong ba ngin sa im ja kpo be tang na kani ru ngila la ban long confident halor kata aku ban pensai kendiat halor kata nomor ba nya sautu bakla te kumbang la ong mentan ba ka industri hang ni kadang red ba ka competition ho ngidi ban don ma hendai ka di ban long healthy te amdei datang ba bangin don ka tu competition ban pen down yanu sibuk ngala sibuk ka film jong ka biang ngamla ban condemn ya ka jong no lada ki brio ki don ka tu ka talent lada ki don ka tu ka script ka ai ka biang kim dei ban ben pat ya ki we kan kalong kata namar ba ngaso ba ka competition ngathrai ngaso ka dei ban don nam ta jongi maroi te ko mangau artist ngade ban compete ila dia haki film ki bangal ale man suang ngalong kum tu
hakan ni ka film bawa balik mentang ala ngade ban improve hakan next film ngade ban kam improve su ya kan ni ngide ban don kata competition mde ba banong tu balong kum tu em bam biang bam nang ban ak ba komta ngimde ban don kata what ya akan ni kan long general kan ba what ikinong paranong snap film ne kum tu ru ba ngimde ban sngo ba I'm the best namar ke industry jong i kadang red ladang ngi la compete na kum ta ngi condemn na yano ino te kum nu maki ken kio ladang nga biang utu biang ngan ben na itu haja ka utu bre unang ban improve su ila dia banang kio dala kio utu la kio so tu la yo kam so tu ladang mangi condemn na itu te kamut tu la du men sim lada gitu gibre ki batang shu sedang bansna bahakan ni ka film bansna film ne ban ak adu men sim tigun pois kan industri ke bedang red takal aja senang nama dala jur ka ngam ong jing bisni ndai lada don kata ka competition ke balong negatif te tengah kerpat ba yaki artist ne yaki nongsna film ne yaki what yaki pat baru lada pidon ke competition compete ila dia lada dai nam ta ke exams compete ila dia mdai ba pen compare ya ngayo tang 30-40 marks utu yo 50 what compare kata lada nga biet ngan persang ban improve ila dia lada nga start nganang pen kieu ila dia dai bangan compare dai bangan condemn ya no ru kadai kata phing ngaso ba competition di ban don tang ba ngim dai ban condemn ya no ladang ikren spang du ngong ba kani kamdei tang kajaka ka yodu rei kedai ka kibri ki bawan ki baya ki badi baya thiet ang tu te balai ki dei bonwan pe kalong ba ni kum ki artist hakani ka yodu ka film yodu bangi don benta ni represent ya khandiat ngot ki breu ya ke jing em jong ki bre ki ba em ha ki ba don benta ka yodu haka jaka ka yodu te kan long ka ba long interesting ba kumnu ngila ban penwan ring ban penring dur ya ki kat tu kat ni ka ki characters ling ba ki kum mangi ki artist hak ni ka film te na benta kata ngako ba pendawan pet te pensa la ban judge namar tang naka kerteng yodu ru ngatho ngastarai ngalal kelalong capture te ya ki jabing ya ki breu kan tengah kermen ba lada piwan pet ngalak ban guarantee ba pensa itana tengah kerpat ikin nong song yo bro ba kin try kan ni ka film ba kin lik pet dala release ke ni ha u nai weng khat santrek arajar khat khandai khnang wan pen ja thai ye phi na ki kam ki babun kam jong phi ha yo tengah kerpat phi baro ba phenom klet ban wan page ye ni ka film yodu ha ka khat santrek unai weng arajar khat khandai ha biju cinema bat ha po Anjali Galleria te khublai sibun bat nga kermen ba phenom pep ban wan khublai sibun like do it